burom ba ngi wan, don ka burom ba ngi wan, don ka burom ba ngi wan, don ka burom ba ngi wan. Wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan. Don jingkmen, don jingkmen haba me wan, don jingkmen haba me wan, don jingkmen haba me wan, don jingkmen haba me wan. Wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan. Don jingsuk, don jingsuk haba me wan, don jingsuk haba me wan, don jingsuk haba me wan, don jingsuk haba me wan. Wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan. Don jingkoit, don jingkoit haba me wan, don jingkoit. Sa shisien ngi wan ha khmat U Jisu. Don jingkoit haba me wan. Ngi khot ïa U Jisu ban wan hapoh ka dohnud ka jong ngi. Jisu, wan hiar hapoh ka dohnud ka jong ngi. Don jingsuk haba me wan ko Jisu. Don jingïeit haba me wan hapoh ka dohnud ka jong ngi ko Jisu. Jisu, wanrah ka jingïeit ha ngi uwei pa uwei. Namar ngi donkam ïa ka jingïeit ka jong me. Jisu, don ka bor, don ka jingkhlaiñ, don ka jingkoit haba me wan hapoh ka dohnud ka jong ngi. Jisu, me long u jingkmen ïa ngi kiba sngewsih, ngi kiba duh jingkyrmen. Jisu, wanrah ka jingkmen, wanrah jingkmen ha ka jingim ka jong ngi uwei pa uwei. Ha kane ka nohphai sngi, Jisu, ngi khot ïa me ba men pyndap ïa ngi da ka jingkmen ka jong me, da ka jingkyrmen ka jong me. Khnang ba ngi uwei pa uwei ngin lah ban don ba shisha jong me. Jisu, ngi donkam tang ïa me. Ngi donkam ïa ka jingïeit ka jong me ko Trai. Ngi donkam ïa ka jingkoit ka jong me. Ngi donkam ïa ka jingktah ka jong me. Ngi donkam ïa ka jingkmen ka jong me. Ngi donkam ïa ka jingkyrmen jong me ko Trai. Jisu, wan pyndap ïa ngi da ka jingïeit ka jong me. Pyndap ïa ngi da ka jingkyrmen jong me. Pyndap ïa ngi da ka jingsuk ka jong me. Pyndap ïa ngi da ka bor jong me. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. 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 haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Ngin ïaroh ban sngewnguh man la ka por. Ïa ka sakramen ban burom U Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long, kumba ka long, kumba ka long, junom la junom. Amen. Ngin ïaroh ban sngewnguh man la ka por. Ïa ka sakramen ban burom U Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long, kumba ka long, junom la junom. Amen. Ngin ïaroh ban sngewnguh man la ka por. Ïa ka sakramen ban burom U Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long, kumba ka long, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu Kynrad, ngi mane ïa me, ngi sngewnguh ïa me, me long U Blei jong ngi. Ryngkat bad u nongrwai Salm ha ka nombar 63. Ngi mane ïa me, A Blei, me long U Blei jong nga, ïa me nga thrang. Ka mynsiem jong nga ka sliang ïa me, ka met jong nga ka angnud ïa me, kum ka khyndew rkhiang kaba tynrang um. Ai ba ngan ïoh peit ïa me ha ka ïing kyntan jong me, ba ngan ïohi ïa ka bor bad ka burom jong me. Ko Trai Jisu Kynrad, ngi thrang ïa me, ka mynsiem jong ngi, ka met jong ngi, ka thrang ïa me. Me long ka umpohliew ba ai jingim, me don ka umpohliew kaba ai jingjah sliang, me long ka jingbam ba pynkdang ïa ngi. Na kane ka daw ko Jisu, ha kane ka nohphai sngi jong kane ka sngi U Trai kaba 24 ha ka Laïdia, ngi mane ïa me bad ma ngi kum ki khun ki jong me ha kane ka sngi, ha kaba ngi puson bad ngi shah shkor na ka ktien jong me, ïa ka jinghikai jong me mynta ka sngi, khamtam eh shaphang ka jinglong jong U Blei U Kpa. Ma me ko Trai Jisu, uba la wan long doh na U Kpa uba ha bneng. Ngi mane ïa me bad ngi sngewnguh ïa me, namar ma me, me long uba wan long doh, me wan ba ma ngi ki briew ngin dup ïohi ïa me, me wan ban kit noh ïa ki pop ki jong ngi. Namar kata, ngi kiba ïohi ïa me da ki khmat jong ngi ha ka dur jong u kpu, bad da ka jingngeit jong ngi ba me don shisha ha ka Eukharist bakhuid, U Blei uba im bad uba shisha. Namar kata, kum ki khun ki jong me, ngi mane ïa me, khamtam eh ha kane ka sakramen, bad ngi pyndon burom ïa me, bad ngi pynpaw ïa ka jingïeit jong ngi, jingïaroh jong ngi da ki sur jong ngi. Bad ngin rwai ko hynmen ko para na ka lynti bneng nombar 191. Ko sakramen, ko Blei jingïeit, ko umpohliew jingim, ngi ngeit me don hangne bad ngi mynta. Ko sakramen, ko Blei jingïeit, ko umpohliew jingim, ngi ngeit me don bad ngi mynta hangne halor duwan. Ko sakramen, ka sakramen jong ka jingïeit. Haleluia, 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 haleluia. Ïaroh ïa me, ngi sngewnguh ïa me Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Ngi sngewnguh ïa me, praise you, Jisu. Ngi sngewnguh ïa me Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Baroh ka burom ka long jong me Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, Jisu, ngi sngewnguh ïa me ko Trai, ko Blei jong ngi. Ngi sngewnguh ïa me Jisu, na ka bynta jong u sienspah jong me. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu. Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ko armet ko para, ha kane ka nohphai sngi barabor kum kane ka kynta ngi kynmaw barabor ïa ka jingshah shitom jong u Jisu man ka sngi, sngi poh-ïa, sngi U Blei. Namar ngi sngewnguh shibun eh ïa U Blei. Ka dohnud kaba don ïa ka jingsngewnguh ha ka, ka dei ka dohnud kaba khuid bad kaba riewblei bad kaba ïeit ïa U Blei. Te namar kata ngi sngewnguh ïa u Jisu na ka bynta jingshah shitom ïa ngi. Ka ktien jong U Blei, Salm 62 ka ong, to plie ïa la ka dohnud ha u. U Blei u long ka jaka rieh jong ngi. Ha kane ka por to ngin plie ïa la ka dohnud ha u. Ki don kiba pang jur ha ki hospital ha kine ki sngi. Plie ïa ki dohnud jong phi. Lada don hapdeng jong phi ba shim bynta online ha kane ka por, ba don hapdeng jingshitom kaba jur, plie ïa la ka dohnud. Lada don kiba ha ïing ha sem jong phi kiba shitom jur, plie ïa la ka dohnud. U Blei u long ka jaka rieh jong ngi. Jar uba khot kyrpad ïa kyrteng U Trai un lait im. Kynmaw ïa kane ka ktien ruh na kitab Joel. Jar uba khot ïa kyrteng U Trai un lait im. Bad jar uba ngeit ha U Jisu un ym babe lano lano ruh. Te da kane ka jingskhem lyngba kane ka ktien ka jong U Blei bad da ka jingngeit ha ka dohnud jong ngi, ngin lait im. Ngeit ha ka dohnud jong phi, thoh u Paulus ïa ki nong Rom, bad phin lait im. Ngeit ha ka dohnud jong phi bad phin lait im. Ngi ngeit ba ka snam ba kordor tam jong U Jisu kan pyllait im ïa ngi na ki jingpang ki jingshitom, wat la ki long kiba jur kano kano. Kano kano ka jait jingshitom kam don bor ei ei ruh em ha khmat ka snam ba kordor tam jong U Jisu. Kano kano ka jingeh kam don dor ei ei ruh em ha khmat jong U Jisu, ha khmat jong ka snam jong u. Te namar kata shaniah ha U Jisu, ko hynmen ko para, ba kane ka kynta jong ka jingisynei ka dei ka kynta ba U Jisu u trei borbah ha ka jingim jong phi. Aiti lut bad met bad mynsiem, ka jait jingpang kaba kum kano kano ruh phim dei ban khuslai. Jisu u ong, ngeit ha U Blei bad ngeit ha nga ruh. Ngeit, ko hynmen ko para, bad da ka snam ba kordor tam jong U Jisu ngin ïoh ïa kaba ka dohnud jong ngi ka angnud, namar ba ngi angnud ïa U Blei, baroh khoit kan long kaba lah lut. Te ngin shim bynta ha ka jingduwai pansngiat jong ka jingisynei jong U Blei, da ka jingshitrhem, bad da ka jingïeit, bad da ka jingsngewrit, bad da ka jingsngewnguh, bad U Blei un sa jubab ïa ngi. U Blei jong ngi u dei U Blei uba shah shkor barabor ïa ngi, namar u dei U Kpa jong ngi. Te da ka jingshah shitom jong U Jisu ngi ngeit skhem U Jisu un sa pynpoi, un sa ïasaid lem, un sa said lem ïa ngi baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh bakhuid jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei, Kpa ba don bor baroh, u nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la hun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sah bnai ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi ba lai la mihpat na kiba ïap, la kiew sha bneng, la shong sha ka mon U Blei Kpa ba don bor baroh. Nangta wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi phi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei jong u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka rit sat jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid. Ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Tuid na ka dohnud jong u Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko hynmen ko para, u Jisu u la sait ïa ngi da ka snam ba kordor jong u. Ha sngap u Isaïah u ong kumno shaphang ki briew kiba phai pyrshah na U Blei. Isaïah lynnong 1, dkhot 12 haduh 18. Te ngin ïa shah shkor. Haba phi ïa wan paw ha khmat jong nga, mano sha ba khot ïa phi ban wan ïa kyrdem ha ki phyllaw jong nga? Wat wanrah shuh ki jingtyrwa ki bym ler kam ha nga. Nga la sngew jli ïa ka tdem dhup, u nai thymmai, ka Sabbath, ka jingïaseng bah. Ngam lah shah shuh ïa ka jingbymman bad ka jingleh rong. Nga la isih khait ïa ki bnai thymmai bad ïa ki sngi lehniam kyrpang. Ki pyndik ïa nga, ngam lah shah shuh ïa ki. Haba phi kner ïa la ki kti, nga phai noh shawei. Phi lah ban pynbun ki jingduwai, ngam treh ban sngap. Ki kti jong phi ki la ti terbeh da ka snam, Khie sait ïa lade, khie pynkhuid ïa lade. Weng noh ïa ki kam sniew jong phi na khmat jong nga. Kheiñ noh ban leh bymman. To hikai ban leh bha. To ïaleh ban im hok. To kit ïa kiba shah ban beiñ. To kynpham ïa u raitong. To ïada ïa ki riew kynthei. Te to, ko hynmen ko para, ba kane ka ktien na u Isaïah nongïathuhlypa, lyngba jong kane ka ktien, ko ai ba kan pynkhuid ïa ngi na ki pop jong ngi, ïa kaba ka snam jong U Jisu ïa kaba ngi la kyrpad la sait khuid ïa ngi. Te ngin pan map na U Jisu ïa uba bun bun sien ngi la long ki shiah kiba lyngkot, lane ki shiah kiba jrong, kiba dung ïa ka khlieh jong u, U Blei sna biang sa shisien. Ne la ngi la long kito ki shabuk ha kaba la sympat ïa U Jisu. Ne ngi long ki shiah ba U Jisu la ïoh ïuh ha ka lynti ba u dang bah ïa ka diengphna sha lum Kalbari. Ne la ngi la long ki prek kiba la sam ïa ki kti bad ki kjat. Te ngin sngewsih na ka bynta la ki jong ki pop bad ngin rai kut ban leit phai noh sha U Jisu. Te ngin rwai jingrwai pan map naduh ka dohnud ngin rwai. Ki don ka lynti bneng hajan nombar 507 ngin rwai. Nga la ïaid wir sha jngai na me Trai. Nga wan phai sha ïing. Lynti ka bor la slem ba nga ïaid. Ba nga wan sha ïing. Wan sha ïing, wan sha ïing, wan ban ym mih shuh. Ha la jingim me pyrkhat ki santi. Ba nga wan sha ïing. Ïa la jingim nga la pynserbeit. Jngai sha jngai na ïing. Na kaba ïam da ummat sngewsih. Ba nga wan sha ïing. Wan sha ïing, wan sha ïing, wan ban ym mih shuh. Ha la jingim me pyrkhat ki santi. Ba nga wan sha ïing. Khlem rem khlem rain nga shah im pathar. Jngai sha jngai na ïing. Sha ki para bad sha me ko Kpa. jong u. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. U Blei u long U Blei uba ïaishah slem, U Blei uba map ei. Hangno ngin ïoh shuh kum U Blei jong ngi? Namar kata, to ngin ngeit skhem kumba U Jisu u kular barabor ïa ngi, u pynskhem barabor ïa ngi. Wat tieng, wat khuslai. U hikai ruh bad u pyni kumno ki syntiew ki phuh, kumno ba kim don, ki kham khraw ban ïa ka kup kaba khraw jong u syiem Solomon. U Jisu u hikai ban pynsngewthuh ïa ngi ba ngim donkam ban khuslai. U Jisu u ong, wat ym khuslai, shu shaniah beit ha nga, ngan sa leh ïa kaba donkam. Wat ki kam phylla kiba rit, ka dei ka bynta jong nga ba ngan leh, la kam phylla ba khraw, ka dei ka bynta jong nga ban leh. U Jisu u ong, nga mon, bad ngin sa koit. Lada don kano kano ka jingeh, U Jisu u ong, nga mon, ngan wan ban ïarap ïa phi. Un sa wan. Te namar kata ha kane ka por, ko hynmen ko para, ma phi baroh ba don ka jingpang jingshitom kaba jur, ne ba dang shu khie, ba dang shu poi hospital, ba dang don ha lynti sha hospital, ba don ha ïing, kiba don ïa ki jingeh kiba shimet shimet, kiba sngewtieng ban leit ïakynduh i lyngdoh, ban leit phla lut ïa ki pop, namar ba phi artatien, wat artatien, U Jisu u ap ïa phi ban pynkoit ïa ka dohnud jong phi. Leit sha U Jisu lyngba u lyngdoh. Kito baroh khoit ba don ki jingpang jingshitom kaba jur, ba ki doktor ruh ki la ïehnoh noh. Ngeit ha U Jisu, Jisu u lah ban leh lut. Hukum ïa ki jingpang jingshitom ha kyrteng jong U Jisu, bad kin sa phet lut sha jngai bah, shaba sep ka sngi, shaba ngen u bnai. Kito kiba ym don khun ruh ki lah ban kyrpad ïa U Jisu, Jisu u lah ban leh lut ïa kiei kiei baroh khoit. Kumba u angel Gabriel u ong ha ka Maria, ha U Blei kam don kiei kiei kaba ym lah ban leh. Ngeit, kumba ngeit ka Maria, bad kan sa urlong ma phi. Ka ktien U Blei kan sa urlong ma phi. Te namar kata, ha kane ka por, shuwa ba u lyngdoh sa Blei un sa duwai kyrkhu pynkoit ïa phi, shah shkor ïa kine ki ktien na u Esekiel 36:26. Na ka bynta kito ba don jingpang kulong snam, kumne U Blei u ong, ngan sa ai ïa phi ka dohnud kaba thymmai, bad ngan sa thep ha phi ka mynsiem kaba thymmai. Kane na ka bynta kito baroh khoit ba don jingpang ha kulong snam, kyrpad lyngba jong kane, shaniah ha kane ka ktien jong U Blei. Ngan sa ai ïa phi ka dohnud kaba thymmai, bad ngan sa thep ha phi ka mynsiem kaba thymmai. Nangta, kito ba don kiwei pat ki jingpang jingshitom, jingshah teh shah khum. U Jisu haba u la kner, u la ktah ïa uto u briew uba sah ñiang lyngkut, u ong, nga mon, to khuid noh. Baroh khoit, lehse ba don kiba don jingpang khñiang ha ka met, ong ïa kane ka ktien, shaniah kane ka ktien jong u Jisu, sawa. Ba u Jisu u ong, nga mon, to khuid noh. Te phi lah ban ong, ko Trai, to pynkhuid ïa nga. Phi la mon ban pynkoit ïa nga, nga ngeit ha me. Uta uba pynmihpat ïa u Jisu na ka jingïap, un pynim ïa ki met ba ïap jong phi ruh, na ka daw jong u Mynsiem jong u uba shong sah ha phi. Ba phi baroh khoit ba don kiba ha ïing ha sem, ba don kiba pang, kiba shitom, kiba la shu thiah khlem khih shuh ha jingthiah, lada ha ïing ne hospital. Da kane ka shithi sha ki Roman 8:10, ba U Blei lyngba u Mynsiem uba don ha ngi, da u Jisu un sa pynkoit wat la ki met ki phad jong ngi ki la long kum kiba ïap. Te shah ïa kane ka ktien jong U Blei kan sam lyngba jong phi, bad phin sa ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Te namar kata, ha kane ka por, aiti lut ïa kiei kiei baroh khoit kiba phi sngew ba phim sngew lah shuh ban ïoh jingïarap nangno nangno, dei u Jisu uba lah ban ïarap ïa phi. Namar balei? Ngi lah ban kyrpad ha U Blei da kaba ngi ong, to pyni ïa ka jingïeit ba phylla jong me, ko Nongpyllait jong kiba phet rieh sha me. Te ngi phet rieh mynta sha U Blei, sha u Jisu. Ngi lada ïohi makna ïa u Jisu lyngba jong ka mobile phone ne computer ne jong ka TV. U Jisu uba phi ïohi u dei U Blei uba shisha bad uba im. Te na kaba phi shu ïohi lyngba ka jong mobile, thrang ruh ba phin ïohi ïa u Jisu markhmat ha ka ïing mane ïing kyntang jong U Blei. Bad ha kane ka por ïohsngew ïa ka sur jong u lyngba jong u lyngdoh ba kyntang, ban kyrkhu ïa phi ba phin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah da u Jisu lyngba ka jinglong lyngdoh sawdong ba la kyntang da ka balang. U lyngdoh un sa duwai mynta na ka bynta jong phi baroh kiba don jingpang kano kano ruh. Ngeit ha U Blei, ngeit ha u Jisu, ngeit ha ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ngeit ha ka bor jong ka sakramen jong ka balang. Jisu, Jisu, haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ko Jisu, ko Syiem bakhraw tam jong ki shipai bneng. Me u nongbud nongthaw jong ka bneng, ka pyrthei. Ryngkat bad ki angel ki jong me, ki riewkhuid jong me ha bneng. To kyrshan bor ïa ngi ko Trai bakhraw, na ki jingleh thma jong ngi, na ki mynsiem bymman kiba pynwit pynwai ïa ngi. Ka jingbymman ka sngi ka jong ngi, ka jingbymman jong ngi kum ki Khristan. O Jisu, ha kane ka khyllipmat ngi wanrah ha khmat jong me ïa ka jingeh ka jingshitom kiba ki khun ki jong me ki ïoh mad ha ka jingbymman ka sngi ka jong ngi. Jisu, da lade ngim long ei ei, ngim lah ei ban ïaid ban ïeng. Khlem ma me ngim lah ban leh pyrshah ïa u mynsiem jong u bymman uba pynjot ïa ka mynsiem jong ngi kum ki khun ki jong me. Ko Trai, ngi donkam ka bor ka jong me, ngi donkam ka jingkyrshan ka jong me. Te kumta ha kane ka khyllipmat, ko Jisu bakhraw, ko Jisu ba don bor, Jisu ba don nam, da ka bor ba maïan ka jong me, ngi khot ïa me ba men wan hapoh ka dohnud ka jong ngi, ha ka jingim ka jong ngi. Jisu, ngi aiti ha kti jong me ïa kine ki briew kiba donkam ka jingduwai ka jong ngi. Khamtam eh ki briew kiba donkam ka jingktah ka jong me ha ka jingpang mynsiem ka jong ki, ha ka jingim Khristan ka jong ki. Kumjuh ruh ko Trai Jisu, ngi wanrah ha khmat jong me ïa baroh kito ki briew kiba don hapdeng ka jingpang ha ka liang ka met ka jong ki. Khamtam ki briew kiba don pang jingpang bha rukom. Ko Jisu, ka jingpang jong ka met jong ki ka pynwit ka pynwai ki ban im bha kum ki khun ki jong me. Hynrei kumta ko Trai Jisu, ngi khot ïa me ba me pynkhuid pynkyntang ïa ki dkhot met jong ki, khamtam kito ki briew kiba don pdeng ka jingpang kansar. Ko Trai, to ktah ïa ki da ka kti da ka bor ba maïan ka jong me. Ko Trai, ngi wanrah khmat jong me kito baroh ki briew kiba don ha ka jingpang tumor lyngba ka bor ba maïan ka jong me. Ko Trai, to pynkhuid ïa ki, to ktah ïa ki, ai ba ka jingpang tumor kan jah noh na ki dkhot met jong ki. Ko Trai, ngi wanrah khmat jong me baroh kito ki briew kiba pang shini, kiba pang sahñiew. Ko Trai, to isynei ïa ki, to ktah ïa ki ba kin jingpang kin duh noh napoh ka met ka jong ki. Ha khmat jong me ko Trai ngi buh kito ki briew kiba ïoh jingpang stroke ha kine ki bnai, khamtam eh kine ki sngi kiba la dep. Ko Trai, ner ki kti jong me, khnang ba to ka jingpang stroke kan jah noh na ka met ka jong ki, ba kin ïoh biang ïa ka jingpang ka jingkhiah. Ko Trai, ha khmat jong me ngi buh ki briew kiba don ka jingpang mat hapoh ka met ka jong ki. Ko Trai, ngi wanrah khmat jong me baroh kito ki briew kiba don ka jingpang sinus. Ko Trai, ha khmat jong me ngi wanrah ki briew kiba don ka jingpang khyllai, jingpang maw ha u khyllai ne klong snam. Ko Trai, to isynei ïa ngi ba to ktah ïa ki ba kin ïoh ka jingkoit ka jingkhiah. Ko Trai, ngi wanrah khmat jong me baroh ki briew kiba don ka jingpang TB. Ko Trai, sait khuid ïa kato ka jingpang ka jong ki. Jisu ba ïeit, ha khmat jong me ngi buh ki briew ha satlak ka pyrthei kiba dang don, ba dang ïoh ïa ka jingpang corona, COVID-19. Ko Trai, kner ki kti jong me ha ki ba kin ïoh ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah, ba ka jingpang kan phet krap noh na ka met ka jong ki bad kumjuh ruh na sla pyrthei. Ko Trai, ngi wanrah khmat jong me baroh kito ki briew kiba duh jingkyrmen ha ka jingim jong ki, kum ka jingpang depression kaba ngi ong. Ko Trai, to long ma me uta u jingtngen jong ka jingim ka jong ki. Wanrah ka jingkyrmen, ka jingtngen, ka jingshemphang ha ka jingim ka jong ki, khnang ba kin lah noh ban la ïaid lait ïa kito ki depression ki jong ki. Ko Trai, wanrah khmat jong me baroh kito ki longkmie ba don ha ka jingpang kynthei ki jong ki. Ko Trai, to ktah ïa ki, khamtam kito ki longïing longsem kiba da kwah ban ïoh noh la ki jong ki khun. Ko Jisu, to kner ki kti ki jong me, me don ka bor ban ai ki khun ki kti. To lehse ka met ka phad ka jong ki ki don ha ka jingpang ka jingshitom, ko Trai, hynrei Jisu, da ka bor ba maïan ka jong me, kner, to isynei, to sngap ïa ka duwai ka kyrpad ka jong ki, khamtam ha kane ka sngi haba ngi mane ïa me, haba ngi pyndon burom ïa me. Ko Jisu, ngi wanrah khmat jong me baroh ki briew kiba don, kiba ïoh ka jingpang stroke, khamtam mynnin ka sngi. Jisu, ngi wanrah ha khmat jong me ïa ki baroh ba me kum uta U Blei ba maïan, men kner ki kti jong me halor jong ki. Jisu, ngi wanrah khmat jong me ki briew kiba don pang, ka jingpang HIV. Ko Trai, me don ka bor ban weng noh ïa kato ka jingpang ka jong ki. Ko Trai, to pynkoit ïa ki ruh kumjuh. Jisu ba ïeit, ngi wanrah khmat jong me baroh kito ki briew kiba don kam ïa ka jingktah ka jong me, khamtam kim ïohthiah ha ka por miet namar ki don kata ka jingphohsniew kynsha, namar ki don ki mynsiem ba pynthuh ïa ki. Hynrei Jisu ba ïeit, ym don bor ksuid ha khmat jong me, ma me U Blei ba maïan, ma me U Blei ba shisha. Kumta kner ki kti jong me, to pynkhuid pynkyntang ïa ki jingmut ki jingpyrkhat jong ki, ïa ka jabieng ka jong ki, ïa ka dkhot met jong ki baroh khoit, khnang ba u ksuid u khrei un phet krap na ka met ka jong ki. Jisu ba ïeit, ngi wanrah khmat jong me baroh ki longkpa, ki samla shynrang bad kynthei, ki briew kiba kyrni ha ka jingdie kiad, ba kin lah noh ban pynthut noh ïa uto u saiteh saikum jong ka jingpynshoi jong ka kiad bad kumjuh ruh ki drugs. Jisu ba ïeit, ngi wanrah khmat jong me na bynta kito ki briew kiba kyrni ha ka kam pyrthei, ha jingprai jong ka doh, namar kata ka jingprai jong ki ha ka doh ka pynjot noh ïa ka jingim mynsiem ka jong ki. Ko Trai, ngi khot ïa me ba men wan hiar ha ka jingim ka jong ki. Jisu, ngi duwai kyrpang na bynta kito ki shynrang na kynthei, ki longkmie longkpa kiba kyrni ha ka jingkhwai doh, namar kata ka jingkhwai doh ka jong ki ka pynjot noh ïa ka ïing ka sem ka jong ki, ko Trai. Ko Trai, ngi wanrah ruh khmat jong me baroh kito ki Khristan kiba la pynjah ka jingngeit. Dei lyngba ka bor jong u ksuid ba ki la matlah noh ïa ki jinghikai ka jong me, ïa ka jingisynei ka jong me, ïa ki hukum kaba me la ai. Hynrei ko Trai Jisu, me don ka bor, me don ka bor ban weng noh ïa kata ka jingdum na pdeng ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki, na ka dohnud ka jong ki, khnang ba ka jingshai jong me kan tan shai ha ki iwei pa iwei, ba kin ïoh ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah ba pura ha ka liang ka met bad ka mynsiem. Jisu ba ïeit, me la wan ban pynkoit ïa ki dohnud kiba mong, ba sngewdiaw jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ban pynkhiah ïa ki daw kiba pynkhuslai jingmut ha ki dohnud jong ki khun jong me baroh. Nga kyrpad ïa me ha ka rukom ba kyrpang ban pynkhiah ïa baroh kiba long ki daw jong ka pop. Nga kyrpad ïa me ba men wan sha ka jingim jong ki, ban pynkhiah ïa ki na ka jingmong jong ka jingmut jingpyrkhat bad ka jinglynshop ïa ki rta ba dang rit, bad kiba pynmong ïa ki haduh kane ka khyllipmat bad baroh shi jingim. Ko Trai Jisu, me tip ïa ka jingkitbokhiah jong ki. Nga pdiang ïa ki halor ka dohnud jong me, khamtam eh halor ka diengphna bad ka snam kaba me theh. Nga kyrpad ïa me da ki jingmong kiba khraw kiba ang ha ka dohnud jong me, ban pynkhiah ïa ki jingmong ba rit jong ki, pynkoit ïa ki jingkynmaw ïa kiba pyngnud, khnang ba ym don kiei kiei kiba la jia ba kin pynlong ïa ki ba kynnoh ha ka jingjynjar mynsiem bad ka jingkhuslai jong ka met. Pynkoit ko Trai ïa baroh kito ki jingmong kiba long ki daw jong baroh ki jingsniew kiba shong tynrai ha ka jingim ka jong ki, ba kin dup lah ban ong, nga kwah ban map ïa baroh kito kiba pynmong ïa nga. Ha khmih kito ki pansngiat kiba bym lah ban map. Me la wan ban map ïa ka jingshitom ka dohnud, sngewbha pynkhiah ïa ka dohnud jong ki baroh ko Trai. Pynkoit ko Trai Jisu ïa kito ki jingmong kiba ngi la ïoh na ka jingshitom jong ka met ka jong ngi. A Jisu ba ïeit, me la ong, ai ïa nga la ai ka bor baroh ha bneng bad ha khyndew. Bym don kiei kiei kiba U Blei um lah ban leh. Nangta me la ong ruh ko Trai Jisu, lada phi pan ei na nga ha kyrteng jong nga, ngan leh. Ngan leh katba phi pan ha kyrteng jong nga. Yn pyndap pura ïa ka jingkwah ka jingthrang jong ka dohnud ka jong phi, ko Trai Jisu, kine ki ktien ki jong me. U rangbah shispah u la ong ha u Jisu, ko Kynrad, u shakri jong nga u thiah pang ha ïing, um lah ban khie, u shitom jur. Ngan leit ban pynkoit ïa u. Me la ong ko Trai, hynrei em Kynrad, ong, ngam long ba bit ban rung hapoh ka ïing jong nga. Ngi ruh ko Trai Jisu ngi ong ha me ha kane ka khyllipmat, ngim long kita kiba bit ban rung, hynrei Jisu, nalor ka diengphna kaba me shah ïap, kner ki kti jong me ba ngin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, ba ka jingpang ka jingshitom jong ngi baroh kin phet krad noh sha ki khyndai niamra. Kumba me la peit isynei ïa kito kiba ngeit ïa ka bor jong me, to isynei lem mynta ïa kine ki para ki jong me kiba don hapdeng ka jingpang jong ka mynsiem, bad kumjuh ruh kiba don hapdeng ka jingpang jong ka met ba har rukom. Ko Trai. Shuwa ba ngin ïoh ïa ka jingkyrkhu na u Jisu, na bynta ka jingim jong ngi baroh kawei, na bynta ka met jong ngi baroh kawei, naduh khlieh haduh kjat, u Jisu un sa weng lut ïa baroh khoit. Kumba la duwai kyrpad ki lyngdoh sablei jong ngi, kan sa long kumta, kan sa long hi kumta, ngeit kan sa long hi kumta. Te to ngin dem, to ngin mane, kiba lah ban dem khohsiew ha ïing ruh dem khohsiew kane ka por. Ngin dem, ngin mane, ngin ïaroh bad ngin ai burom ïa u Jisu shuwa ba un kyrkhu ïa ngi ha kane ka sngi U Trai. To ngin dem, ngin ïamane ïa ka seng. Ko Trai ko Blei jong ngi, ha kane ka sakramen bakhraw ngi wan dem ha khmat U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba wan long briew na ka Maria Theisotti, bad uba shah ïap ban pynim ïa ngi. To ai ba da kaba phla ïa ka jingngeit ha ka jingïeit bad ka jingisynei jong U Nongpynim, ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Ïada ïa ngi, ïada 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 Trai. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha ka mynta baroh junom la junom. Amen. Ko Dohnud bakhuid tam U Jisu. To isynei ïa ngi. Ko Dohnud Bethlehem jong ka Maria. To duwai na bynta jong ngi. Ko Joseph bakhuid. To duwai na bynta jong ngi. Ko Michael bakhuid. To duwai na bynta jong ngi. Ko Gabriel bakhuid. To duwai na bynta jong ngi. Ko Raphael bakhuid. To duwai na bynta jong ngi. Ko ki angel bad ki riewkhuid baroh. To duwai na bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Yn ïaroh Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.